Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. Hadien kumba katto katne ka jingïakhih dawa ka seng samla Langrin ban weng ïa u Paiem Nangtei Sing Syiem Ïong, ka la urlong hadien ba na ka liang ka KHADC ka pynbna paidbah ba naduh ka 18 tarik u Nailar lyngba ka notification ba la weng noh shipor ïa u Paiem Nangtei na ka khet ba don halor ka jingbymshai ki rukom treikam jong u ha ka kheiñ ka diah lane ha ka jingmih artylli ki bor synshar katkum ka jingpynshai na u President ka seng samla u Bah P.S. Lyngdoh. Bad mynta ka sngi ka 21 tarik u Nailar, na ka liang ka seng samla Hima Langrin ka pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki paidbah jong ka hima kiba la ïasnoh kti lang ha ka jingïaleh ka seng samla jong ka Hima Langrin bad ka jingnguh khamtam ïa ka KHADC kaba la sngap ïa ka jingud jingnam jong ka seng samla. U la ong ruh ba naduh mynta ka sngi ka seng samla kan sangeh noh ïa ka jingïakhih hapoh ka hima bad na ka liang ka seng samla ka kyntu ruh ïa ki paidbah ka hima ba nangne shakhmat mih ryntih ha kino kino ki dorbar ba la khot da ka hima khnang ban lah ban pynsngew ïa ki jingeh kiba ka hima ka la ïakynduh. Pynpaw ka jingsngew. Bad ngi ai khublei ba jubor ïa na ka liang jong phi ki press bad ki media ïa ka jingkloi jong phi ban don mynta kane ka por ba ngi wanrah kane ka khubor ban pyntip sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Hima Langrin. Kumjuh lehse sha ki paidbah nongshong shnong jong ka jaitbynriew. Te ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ne ka long ba ngi wan ban ïathuh paidbah, ngi wan ban pyntip ba hadien ka jingïaid lynti jong ka jingïakhih jong ka seng samla Hima Langrin ryngkat bad ki khun ki hajar jong ka hima. Te hadien kumba shi bnai ar bnai tam mynta ngi la ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Bad kata ka long ba na ka liang jong ka Khlieh Por Nongsynshar hangne hapoh ka jaitbynriew jong ka KHADC District Council ka la weng noh ïa i Paiem Nangtei na ka shuki skim, kam dei shuki ba thymmai, ba phi la ïa sakhi, ba phi la ïohi ha kine ki por kiba la dep. Te ha jingshisha na ka liang jong ngi ka seng samla ngi la mut ba ngi wan ban ïakhih lada ka Council kam pat rai ïa kano kano ka, ïa kane ka jingkwah ka jong ngi. Te hynrei hadien ba ngi la ïoh pat ïa kane ka jingkhubor ba ngi ïohi ïa ka notification jong ka Council ba ka la pynkut noh ïa kata ka jingsynshar jong Paiem Nangtei ïa ka Hima Langrin. Te ngi pynbna hangne ha kajuh ka por sha ki paidbah nongshong shnong ba na ka liang jong ngi ka seng samla ngi la pynkut noh shuwa katto ïa ka jingïakhih. Te hynrei kumba ngi la kren naduh ki rally kiba ngi la pynlong hapoh Kynsohsan, kiba ngi la pynlong hapoh Phlangdiloin, ba na ka liang jong ngi ka seng samla hi ngin ïai don ryngkat bad ki paidbah ki khun ki hajar jong ka hima. Ngim don ryngkat bad kano kano ka bor synshar hapoh ka hima. Ngim don ryngkat bad kano kano ka EC, la ka dei ka EC kaba rim lane ka EC kaba thymmai. Hynrei ngin ïai long beit ka liang pyrshah ïa ka liang synshar lane ka liang ïalam lada ki leh ka bym dei. Bad ngi long ruh ka liang pyrshah ïa kita kiba long liang pyrshah lada ki ïalam bakla ïa ki paidbah. Te tang kita hi, te ngi shu kwah ban ai khublei ïa ki paidbah nongshong shnong, ki khun ki hajar jong ka hima, ïa ka jingïashim bynta ryntih ka jong ki haduh ba kin ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Ngim don kano kano ka daw ba ngi ong sngewthuh lane ngi sngewbishni ïa ka jingsynshar lane ka jinglong syiem jong i Paiem Nangtei. Te hynrei ha ka 26 tarik jong u bnai May ha por ba don ka dorbar hima, dorbar pyndun, na ka liang jong ki ki la pynkheiñ ïa ka synshar ka khadar, ka riti ka dustur, bad kim burom shuh wat ïa ki paidbah nongshong shnong, ki khun ki hajar jong ka hima, kita ki khlieh shynrang 18 snem. Te wat la ngi la pyrshang ban ïakren sngewthuh bad ki ruh kim pdiang ïa ngi. Khamtam eh ïa ka jingbymshai ha ka liang jong ka jingmih jingsep jong ka hima, bad ruh ïa kata ka jingdon kata ka bor synshar hapoh ka hima artylli. Te kita ki dei ki daw kiba kongsan eh. Te hynrei ngi sngew ban ai khublei ïa ka jingïasnoh kti lang jong ki paidbah bad dei ka jingïatylli bad ka jingkloi jong ki paidbah ban sngewthuh bad ba ki kloi ban mih shakhmat ba ngi la ïoh mynta ïa u soh jong ka jingjop. Te mynta ka kamram jong ki paidbah nga sngew ban ong ba ngi la leh ïa kaba dei ban leh. Te kaei kaba sah mynta ban pynbha bad ban nang leh kham bha shuh shuh ka long ngi shaniah ha kita ki rangbah jong ka hima. Te tang kita shuh ka por na ka liang jong ngi ka seng samla ngi kwah ban kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong kiba long ki khun ki hajar jong ka hima ba lada ka don kano kano ka dorbar paidbah kaba na ka liang jong ka hima ka khot, nga sngew ban kyntu ba ngi dei ban shim khia bad ba ngin ïa mih ryntih. Khnang ba lada phi don kano kano ka jingeh ruh ngi ïoh ban pynsngew ka dorbar. Khnang ba don kino kino kiei kiei kiba phi kwah ban ïoh jingshai ruh phin ïoh jingshai kham bha. Bad ruh ka dei ka hok ka jong ngi ba ngi lah ban pynthikna ïa ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, ka hok longtrai jong ngi kum ki khun ki hajar ka long ba ngi donkam ba ngin don ïa kata ka jingkitkhlieh da lade kum kita ki khun ki hajar ba ngin poi kum kita ki dorbar hima khnang ba ngin lah ban pynsngew kein lada ngi don kano kano ka jingeh, lada ngi don kano kano ka jingpynsngew khnang ba kan long kaei kaei kaba sngewtynnat lada ngi ïoh mo ban ïashim bynta ha kum kita ki dorbar ba ka dei ka riti ka dustur jong ngi kum ka jaitbynriew.